Kane ka dei ka season 2 jong ka story U Khun Thep Mynsiem ka Kmie, ka bynta 86. Haba ka Sweety ka la leit sha ka office, kaei kaba ka pyrkhat ka long kumno ban pynpaw ïa ka jingsngewnguh jong ka bad kumno ba kan siew kylliang ïa u Jack. Ka Sweety ka sngew lehraiñ haba ka pyrkhat shaphang kane, ka dur khmat jong ka ka la saw kyrang. Namar ba ki la ïasah ryngkat biang mynta, kam lah khlem da pyrkhat shaphang kata. U Jack u la ñiah ïa ka kali bad u la mih na ka plaza. U la pyrkhat ba ka bha ban leit sha hotel jong i mei jong u bad ruh ban khot ïa ki briew, namar ba ka dei ka company kaba ju ai ram. Kin don shibun bha ki briew. U Jack u la kwah ban pynthikna ba kata ka plan jong u kan long kaba ïaid beit. Lada u ïalam shibun bha ki briew, kane kan pynthikna ba kita ki briew jong ka company jong u Dred kin sheptieng bad kin phet krad. Katba u Jack u dang ñiah ïa ka kali ban leit sha hotel jong i mei jong u, kynsan kynsan i la call ïa u. I la ong ba ka Villa Lukan ka la poi sha Ocean City. I mei jong u i la phah ban leit shaw ïa ka Villa Lukan. U la sngew lyngngoh, balei tip ka wan kynsan shane sha Ocean City. Tangba u Jack u kohnguh ïa ka jingbatai bad jingbthah jong i mei jong u. Nalor kata ruh u la sngewtynnat naduh ba u ïakynduh nyngkong ïa ka Villa Lukan. I mei jong u i la ïathuh ba ka Villa Lukan ka wan shane na ka bynta ban sah shuti, ban pynpyngngad bad ruh ban pynjai jai lade. Ka la ong ïa u Jack ban ïalam ïa ka Villa Lukan sawdong jong ka Ocean City. U la pyrkhat ba kane ka long kaba biang na ka bynta jong u. Lada ym dei kumta, kumno i mei jong u in shu phah ban leit shaw ïa ka? Ka Villa Lukan ka long nervous haba ka ïohi ïa u Jack. Ka la peit biang ïa u sa shisien. Ka la sngew lyngngoh khyndiat namar ba kam ïohi ïa ka Karen Lee. Tangba ka sngewthuh ïa ka jingmut jong ka Karen Lee. Ka Villa Lukan ka long ka briew kaba shemphang bad kaba shalak. Ka Villa Lukan kam tip kumno ban leh, hato kan ïam lane kan rkhie. Ka la peit ïa u Jack da ka jingjai jai. Karen, u khun jong phi u dang khynnah. Kumno kein un ïahap bad nga, ka la pyrkhat ha lade. U dang dei tang u khynnah. Villa, hato phi la thngan ne em? Ngan ïalam ïa phi ban leit bam. U Jack u la plan ban ïalam ïa ka Villa sha ka hotel jong i mei jong u. Ka dei ka 5 star hotel bad ki jingbam ruh ki long kiba bang. Hooid to, ka Villa ka la kohnguh. U Jack u la shim ïa kata ka suitcase lane ka pla na ka Villa bad u la kum pyndei ïa ka kti jong ka. Ka long ka kti kaba jem. Ki ngap jong u ki la saw kyrang bad u la tan pynkloi ïa ka suitcase lane kata ka pla sha ka jaka kaba u pynïeng ïa ka kali jong u. Ka Villa ka la bud nadien jong u bad ka la rung ban shong ha ka kali. Katba u Jack pat u dang buh bha ïa kita ki tiar. U la call ïa i mei jong u bad u la ïathuh ba u la dep ban wan shaw na airport ïa ka Villa. Hynrei khlem don jaka shuh kaba dang lait ha ka hotel. U Jack um sngew phylla haba i mei jong u i la phah ban pynkhreh jaka na ka bynta ka jaka sah jong ka Villa. Ka long kumba u la dep ban khmih lynti lypa ba ka hotel jong i mei jong u barabor ka ju dap da ki briew. Namar bym don shuh ki kamra kiba dang lait ha ka hotel jong i mei jong u, u Jack um banse bad u hap ban ïalam ïa ka Villa Lukan ban sah ha ka ïing jong u. U la pyrkhat ba ka Villa kan ym sngew ei ei lada ka sah ha ïing jong u. Villa, i mei i la dep ban ïathuh ba khlem don shuh ki jaka kiba dang lait ha ka hotel. Mynta ruh i khlem don ha Ocean City. Te i la ong ïa nga ban ïalam ïa phi sha ka ïing sah jong nga. Phi pyrkhat kumno? U Jack u la kylli ïa ka. Hooid, kata ka biang beit, ka Villa ka la phuh samrkhie. Mynta u hap ban ïalam shuwa sha ka hotel jong i mei jong u ban ïa bam. Bad nangta pat un sa leit ryngkat lang bad ka sha ïing jong u. Villa, nga pdiang sngewbha ïa phi sha ka ïing jong nga. Tangba wat ym sngewpher, nga khlem ïoh por ban lum lane ban pynbeit kamra. U Jack u la plie ïa ka jingkhang da ka jingsngew lehraiñ bad u la rung ryngkat lang bad ki tiar jong ka Villa. Ka Villa ka la bud ïa u bad ka la rung ha kata ka ïing. Ki khmat kiba itynnad jong ka ki la peit sawdong. Ka la phuh samrkhie bad ka la ong, ka long kaba itynnad bad kaba best. Ka shu long noh tang khyndiat hi ba khlem ïoh ban pynbeit bha ïa ki kamra. Ka Villa ka la teh ïa u shñiuh jong ka shadien bad nangta ka la sdang ban pynkhuid ïa ka ïing jong u Jack. U Jack u la sngew lehraiñ, u la ong ïa ka ba un pynkhuid hi da lade. Ka long shisha kaba ym sngew ïahap bad ruh kaba khlem akor ban shah ïa ka Villa ban pynkhuid ïa ka ïing na ka bynta jong u. Un ym shah ban leh kumta. Em phi, kam lei lei, ka Villa ka la kyrngah bad ka la kyntait ïa ka jingong jong u da kaba don akor. Namar ba ka Villa kan sah hangta, kan ym sngewpher ei ei lada ka hap ban pynkhuid. U Jack ruh hooid um banse, u hap ban ïa pynkhuid bad lum kamra lang bad ka Villa. Tad haduh ka por 8 baje la dep ban pynkhuid bad lum ïing. U Jack ruh u la thait bha. Hynrei ha kawei pat ka liang ka long kaba isuk bad ikynchai bha khlem i don jingpyrwa na ka bynta jong ka Villa. U Jack u la lyngngoh bad sngewkyndit. Ka Villa shisha ka im katkum ka kyrteng jong ka, ka briew kaba riewspah kum ma ka, kaba lah ban wan sha Ocean City tang marwei hi. Bad ruh ka briew kaba la long master bad tbit ha ka kam ban ïakhun lane ban ïada ïa lade, ka lah ban ïakhun pyrshah bad 10 ngut ki briew tang marwei hi. To, kylli jingkylli lada phi don, ka Villa ka la shong ha ka sofa, ka khlem lehkai bad ka phone. Hynrei ka la shim ïa ka kot bad ka la sdang ban pule ïa ka. Haba ka la sngap ïa ka jingkylli jong u Jack, ka la samrkhie, ka la peit ïa u bad ka la khylliap noh ïa ka kot. Villa Lukan, hato phi long kaba tbit ha ka kam ban ïakhun? U Jack u la wan sha jan bad u la kylli. Ka Villa khyndiat ka la sngewkyndit, hynrei ka la rkhie bad ka la ong, hooid, nga pyrkhat kumta hi. Hynrei u Jack u la sngewthuh lada ka Villa ka lah shisha ban pynliem ïa 20 ngut ki briew tang marwei hi, ka mut ka long shisha ka kynthei kaba khlaiñ. Mano mano ruh kin sngewshngaiñ shisha lada ki don hajan jong ka. U Jack u la ai thumbs up ïa ka Villa bad ka la phuh samrkhie. Villa, ngan leit phai noh shuwa mynta. Hooid to, sngewbha da husiar bha haba phi don ha lynti. U Jack u la plie ïa ka jingkhang bad u la mih. U la call ïa ka Sweety bad u la kylli lada ka dang don ne em ha plaza. Ka la ïathuh ïa u ba ka la dep ban poi ïing. Ka la bun kam bha baroh shi sngi. Nalor ki kam kiba ïadei bad ka company, ka hap ban leit beit ruh ïa ka dukan kaba thymmai. Ka la dep ban shon dur katto katne tylli ïa ka bynta kaba shapoh jong ka dukan bad ka la mut ban pynkhreh ban ai design hi da lade. Hynrei ka la kynmaw kynsan ba ka dei ban shim ïa ka lad ban leh ei ei na ka bynta ban siew kylliang ïa u Jack. Kumta ka la pynkhreh jingbam bad ka la ap ïa u Jack ba un wan phai. To kata ngan wan kloi, hooid ngan ap ïa phi. U Jack u la buh ïa ka phone. Hynrei katba u dang ïaid sha kata ka lift, ka lait kaba don hangta ka la lip kynsan. U Jack um tip kumno ban leh. Balei tip ka lip kynsan kumne? U don sha ka mala kaba shajrong duh. Lada u hiar na ki mawkyndon ka shim por ïa u palat 15 minit. U Jack u la sangeh shiphang bad u la tied ïa ka jingkhang ban peit ka don ne em ka jinglip lait ha ka ïing jong u. Hooid, ka long kaba shisha. Haba ka Villa Lukan ka la plie ïa ka jingkhang, ka ïing baroh kawei ka la dum ngaiñ. U la sngew lehraiñ. Ka dei ka sien kaba nyngkong ha kaba u la ïalam ïa ka Villa Lukan ban sah ha ïing jong u. Tangba um ju poi pyrkhat ban long kumne. Sngewbha ban map Villa. Ka don ka jinglip lait hangne, u Jack u la kren da ka sur kaba jai jai. To, kam lei lei, ngan thiah kloi mynta ka miet. Ka lait ruh ka khlem don. Namar kata ka daw ka lift kam trei kam. Lada phim sngew ei ei, balei phim sah hangne mynta ka miet? Ka Villa ka la phuh samrkhie. Kam kwah ïa u Jack ba un hiar lyngba ki steps lane ki mawkyndon. Ki ïa sah ha ka mala kaba don shajrong duh. Ki kjat jong u kin sa tyrsaiñ bad kin sa kyiuh lada u hiar lyngba kita ki mawkyndon shapoh. Ka long ruh kaba ma lada um lah ban control ïa u accelerator ha ka por ba u ñiah kali lada kyiuh ki kjat. U dang khynnah bad u don ruh ïa ka lawei kaba phyrnai, lada jia ei ei kane kan ktah ïa ka lawei jong u. Haba u Jack u la mut ban kyrngah bad ban ong ba u mut ban leit phai, ka Villa ka la bynrap. Ale rung, lada phi ïaid lyngba ki steps, nga tikna ba ki kjat jong phi kin sa tyrsaiñ bad phin sa kyiuh. Kan ym bha lada phi ñiah kali, namar phim pat long mlien bha. U Jack u la sngew lehraiñ. Hato ka Villa ka mut ban ong ba ka lah ban hiar bad ban kiew shalor ïa ki steps da kaba suk, katba u Jack pat um lah? U Jack u la kohnguh bad u la rung ha ïing. Jack, phi dei ban husiar, ka Villa ka la ong da kaba jai jai. Ada, u Jack u la ong, u la bat ïa ka kjat. Ka long kaba don bok. Kumno u dang tyngkhuh ha ïing la jong? U la sngew lyngngoh. Ka Villa ka la pynkloi ban ïarap ïa u. Sngewbha ban thiah dang kloi Jack. Thiah dang kloi, namar ka long kaba bha na ka bynta ka jingkoit jingkhiah jong phi. Hooid to, phi ruh kumjuh sa thiah dang kloi. Ka Villa Lukan ka la samrkhie haba dum. Ka la rung sha ka kamra bad ka la tan ïa ka jingkhang, hynrei ka khlem khang huk. Ka Villa ka shaniah ïa u Jack. Na ka bynta jong ka, u Jack u dang dei uba khynnah, uba jai jai bad ruh uba lehraiñ. U long u khynnah uba bha. Ka jingwan lang jong ka bad u Jack ka pynshngaiñ ïa ka. Ka bun jingmut ïoh ba u Jack u don hapdeng jong ka jingma lada u hiar lyngba ki mawkyndon lane ki steps hapdeng jong ka jingdum. Hooid, u Jack um tip ïa kane. U Jack u la leit sha ka kamra la jong. U la kynmaw thret ba u la klet ban ïathuh ïa ka Sweety ba um lah ban wan phai ïing mynta ka sngi haba u la don ha jingthiah. Khlem da pynslem u la shim ïa ka phone ban call ïa ka Sweety. Sha kata kawei pat ka liang, ka Sweety ka dang ap ïa u Jack ba un wan phai sha ïing. Ka la ksar bad bun kam bha baroh shi sngi, hynrei ka phone ka la ring kynsan. Ka Sweety ka la phuh samrkhie, hato u la poi? Ka la shim bad jubab ïa ka phone. Ba ïeit, ngam lah ban wan phai mynta, nga hap ban sah ha ïing lajong. Ka dei ka sur jong u Jack kaba kren. Ka Sweety ka la sngew jew mynsiem noh hi. U sah ha ïing lajong? Hato u don ryngkat lang bad ka Jenny? Ka Sweety ka ap khmih lynti ïa u Jack ba un wan phai sha ïing, khnang ba kan ïoh ban kylli shai bha shaphang jong u Bowler na u Jack. To kata ba ïeit, sa thiah dang kloi. Ka Sweety ka la sngewsih. Hooid, to phi ruh sa thiah dang kloi. Ka jingïakren ka la kut. Ka Sweety ka sngew lynga bad ka khapbrip ïa ki khmat. Ka shim por shi slem bha na ka bynta jong ka ba kan ïoh thiah. U Jack u la khie dang step ha kata ka sngi kaba bud. U la wad na internet bad u la pynkhreh ban ïalam ïa ka villa sha ki jaka kiba itynnad jong kata ka nongbah. U la jied ïa kawei na ki jaka kiba paw bha, hynrei haba u la mih na ka kamra, u la ïohi ïa ka villa kaba la shong ha ka sofa bad ka la pule kot. Ka long shisha ka briew kaba smat. Hato dei namar kata ka daw ba ka snieh doh jong ka ka phuh wat lada ka la kham heh ka rta? U Jack u la ïohi ba u shñiuh jong ka u la jhieh bad ka dur jong ka ruh ka la saw kyrang. Hato ka la leh exercise ha ka kamra jong ka? Ka lah ban dei ba ka practice boxing lane yoga, namar kata ka daw ka met ka phad jong ka ruh ka wan dur bad ka long fit bha. Ka long shisha kaba discipline. U Jack u la sngew phylla. U la wan sha jan jong ka bad u la kylli lada long ne em ban ïa mih noh. Ka villa ka la phuh samrkhie bad ka la ong, hooid. U Jack ha ka jingshisha um pat ju poi sha kine ki jaka kiba itynnad ha kata ka nongbah. U la plan ban ïaleit dih sha ryngkat lang bad ka ha ka cafe kaba don shapoh, bad nangta pat kin sa leit ban peit jaka. U la peit na internet ïa ka jaka kaba u jied, bad shibun bha ki briew ki sngewtynnad ban leit sha kane ka jaka. U ngeit ba ka villa ruh kan sngewtynnad ban leit shata. Hynrei haba ki la ïa mih na la ïing, ki la ïohsngew ïa ka jingsawa kaba tied bad ka jingïamai ïania na shata sha jan. U Jack u la sngew kyndit kumba ju long ka rukom ki ïa kwah ban tip. Ki la ïaid shata sha jan bad ki ïohi katto katne ngut ki briew kiba tied ïa ka jingkhang. Ka don ruh ka kyntien kaba la thoh ha ka kynroh, siew pynkloi ïa ka pisa. Ha kaba nyngkong u Jack um kwah ban mushlia ïa ka kam jong kiwei. Tangba hadien ba u la ïohi shai ïa kine ki briew, u shem ba kita ki dei shisha kijuh ki briew kiba la airam ïa ka Sweety. Ka mut ba u trai ïing u la shah thok shah shukor ha ka kompani jong u Dred kaba ju airam, bad um don ïa ka pisa ban siew pat ïa ki. Namar kata ka daw u Dred u la wan ban lum ïa kata ka pisa da kaba byrngem bad leh donbor. Kumba ka bok ka nusip ka don, u Jack u la ïakynduh ïa ki gang na ka kompani jong u Dred. Ka lah ban long ba ka sngi ka la thaw na ka bynta jong u ba un ïakynduh ïa kita ki nongshun jong u. Um kwah ba kata ka sngi kan long kynrum kynram, namar ba ka villa ka don bad u. U kwah ba kan sngewtynnad. U Jack un ym ïakhun lane ïaleh pyrshah bad kita ki briew. U la pasiaw, "Villa, ïa ngan ïaleit noh." Ka villa ka la sngew kyndit, ka la kohnguh da ka jingphuh samrkhie. To kata. Hynrei uwei na ki briew jong u Dred, katba u dang peit sawdong, u la ïohi ïa u Jack bad u la pyntip pynkloi ïa u Dred. "Boss, peit peit, utai u briew u don hangne, u dei utu u briew u bym ler." U Dred u la phai bad u la peit. U la dep dom briew lypa namar ba um ïoh ïa ka pisa mynta ka sngi. U khlem poi pyrkhat ba u Jack un wan pyni dur hi da lade hangne. Hynrei kata ka kynthei kaba jrong bad kaba bhabriew kaba ïeng hajan jong u Jack ka la khring lut ïa ka jingmut jingpyrkhat jong ki. U Dred u la peit da ki khmat kiba heh. Ka long shisha kum ka puri Blei, u la ong. U la dap da ka jingbishni ïa u Jack. U Dred u la ïaid shajan jong ki. "Hei khynnah rit, me te uba don bok, me don shibun ki kynthei kiba bhabriew. Hei bhabriew, ale ngan treat ïa phi ban leit dih sha." U Jack u la sngewdom. U khlem poi pyrkhat ba u Dred un leh kynshleng ïa ka villa. Um sngew lah shah, u Jack u la kham ïa ki kti bad u la mut ban kura nadur ïa u Dred. Hynrei ka villa ka la phuh samrkhie da kaba jai jai, kumba ka ju leh, ka la ïaid shajan jong u Dred. Ha kata ka khyllipmat u shu ïohsngew ïa ka jinglynñiar jong u Dred ba u la pang. U la siat kumba 3 mitar sha kyndong. U Jack um lah ban kynmaw ïa kaei kaba ka la leh. Kane ka jingjia ka pynlyngngoh ngaiñ ïa u Jack kumjuh ruh ïa u Dred. Ade, i Willa i tbit shisha ha ka kam ban ïakhun? Yn bteng biang ïa kane ka story ha ka sngi nyngkong. Wat nym klet ban like, ban share bad ban comment. Sa thiah suk paralok baroh. Khublei shibun.